Ngapdiang subhai fi cha ka kitu lang channel. Hakani ka video ka ba mentang kwa ban batai benia fi sepang kate kata ka swine fever. Balai bangi ha ban ai kani ka long ba namar ngi hang ne hapori khasi jemi khambun sen hingi kidai ki basu tenat ha ban ri kisniang abangi ri kisniang ni shubu ki hantu hasam ni ai bam ye ki nang habangi la ai bam ye ki kisniang ki bangi ri hagi por handai hagi por men kham men shua dangim ai kadawai im ai ki ni ki dawai ki bangi yo na ki veterinary ne na ki dukan ki bha ki he kisan hendrei ki bangi ngiyo kisniang ki bamenta kidei kisniang he barabor ke bangi kwa banyo ya kita kisniang ki bahe kloi nang ta ki bangi yo bandi kloi tang krabnai lane kendai benai na kata kadau bakini kisniang kidei bantip bakindei kisniang kiba nang ne na po ri khasi jongi kidei ki bawan nabar te ban syong ban sa hang ni hapo rilum khasi jungi kida don kam ban biang ka met ka phat jongki bania dei bat kane ka jaka jongi te ban ya dei bat kane ka jaka jongi khambun sin ngiri kini kisniang ke bahe kidon kam ye ke jing sumar ka babnia bha khnang bangila khnang bakin yo kin he kin san bat kin kot kin khia namar kat banga syam hi ba kini kisniang siteng ki ne la ne ki hybrid ki kham yo kloi ka jingpang te ban ya dai kata hakani ke video ngakwa ban pen i phi kumno ban ai ya kani ke vaksin ka ba ban ya dai ki shwa ba kani ka klam kum bangi ong hakatin kasi shwa ba kan poi ngi dei ban ya dai ka da ka bangi ai da kani ke vaksin nang ta padesa ka wing kwa ban ong ba habangi bu hasem jungi namar ka sem jungi ka don ka wei marjan bat ka wei kesem ni bu ar lai teli ha ka wei kesem te ban bu kumne ladangim pikir ngim yadai ki kala ban pur kani ka khlam sisin ba ilayo iwei kemut kala hapo ka jaka ba phiri sniang kemut kala ban yabit ka dei ka jingpang ke bastet bah bania bit ka wei pat bania da ya kani ka klam kalong ba namar ba kani ka shat wan nakal air ka shat wan na ki briuru ka shat wan te bania da ya kani sing bha wat nom lech ka sem sniang jongno lada pidon sniang haying wat nom lech ka sem jong ki wei pat ki para marjan ne ki wei pat ki farm ki ba don sniang tangkani ka wei kata ka jing terpat jongai phi kalong bawat nom lech sak sem sniang jong ki para marjan jong phi namar bangi sene ngidang bun bha ki ong batang shu ai injection kata kamut ban ai ka inject ka ba ban penyap ki sniang ne ki siar te hang ni kwa ban pensai bat ban ong ya phi ba kini ki injection lane kini ki vaccine ki dawai ki bangi don kam ki dei ban pen bha ya ka jingpang jong ki sniang lane ki siar jong ni ki bangi don dei ban ai ki ban pen sniu ya ki henrei ka dei ban pen bha ya ka jingpang ka baki don te hang ne kwa ban batai phi ya kane ka dei kata ka swine fever vaccine te nga hang ne kane ka dei ka kane ka dei ka vaccine hang ne ngi dei ban khle lang te CCML ngi dei ban inject ya wei sniang kane ka jing ne jong kani ka injection lane ka bor jong kani ka kadawai ha uwe usniang banyada na kani ka khlam na ka banta shisnam hadin shisnam padeng na haban ai biang ken mau ba ya kani ka dei ka vaksin ka ban yada lada phidu iwe pila ka ibadon ka sem jong pila da iwe iyo ya kani ki jingpang baro kisniang jongki ki la ban yap lut
lada pidon sipo lane khatsan teli kisnyang kata kamut piladu dakilak haka tang haka sisngi ya ka lada phim sumar bhaya kisnyang jongpi ya kani ka vaksin ni ai na ka benta ki ne ki doksa na lebong jong i kini ki sniang dengan pen i phi hang neru nama ki don ru ki video ki bangala pen i phi hakumno ban ai injection kata kadai ka wei phila ban pej ki nang ta hakani ru ngan pen i phi kumno ban ai lada piskau tenan ikini ki video sengubha sa like but share nang ta gitu ki ba page lempat subscribe sengubha subscribe nang ba pin yo notification haman la ka banga penmi ki video kublai shibun